Hato philaju sange ban kali jingkali yalade. Balai u Jisu u im tang lai po lai snam lada ulong ukhun jong ublay. Ubalong usim kisim bat unong pen im jong kapurthai. Balai u Jisu umla ban im sao po lane san po lane wat hadu shispa snamru. Kai ka daw ka baublay ula pa yu khun jong u Jisu ban yada ya ka longbru ka manbru. Bat nangta to ai ba kata ka jing im ka jong u kan kut. Ha kata ka bangi khat ka jing im ka ba khadu. Kumta hangne menta ka ai ka bangi yo ya ka ne ka jing phla. Menta hangne ka long ka ba phla. Kane ka jubab kam syam la don satya ha ki linong jong ki school pen pau. Ha ka ba ki ba bun nangi ngi yo ya ki ki jing hikai ki ba shisha. Kam day u Jisu ba uyap tang namar ki pop ki jongi. Kata ka day ka jing shisha. Hanrei ki don ki ki bari ha ka Bible. Ka jing khain ka ba khut. Ka por bala buri ha ka jing ithu lupa. Ka ba penbek om tang kumno u Jisu yap. Hanrei tikna ha ka nugu nugu por. Bat ha ka por ka ba philapendap ya ka day ka jing lek bat nga. Pen om tip tang balai u im tang lai po lai snam. Pen sa yo i ba kumno uta un nambar upen yade bat ka jing im ka jung phi. Hanrei ban snothu ya ka ne. Ngi hab ban phai din byang sha ka khlip mat ya ka ba bun ki bru. Ki rin sit no ya ka ne ba ro ka we. Bat ka ne ka de ka jing kli ya ka ba om don manu ubala ban kli. Ngi ya kran shaphang ka ai ka ba u Jisu la le. Hanrei tang khndiak ka ba kli ba balai ka jing im ka jung Jisu ka lingkat. Tang lai snam ula trei haga kam shakri pajba. Bat hadin kata kalakut na. Ka jingkali hangne kalong ba balai umla ban trei shipos nam. Balai umla ban le yaki kamba ki jong u kumba shipos nam ayay. Balai umla ban long kum unong hikai da ki pos nam. Hanrei perkhat pi tang lai snam kat nongut ki bru yakabau Jisu la deb ban penkoj. Kat no teli ki jingyalap yakabau Jisu ula yalap. Hanrei hangne kaban ningkong kabangi don kam ban snothu kalong ba. Ka jing im ka jong Jisu kam syam la lingkot. Hanrei kala biang pura. Bat ya ka daw la buri no ha ka jing khain ka bala sedang. Na du na jrong tam na du bala khai u ha Bethlehem. Bat kani ka baje kala sedang napo jong ka Bethlehem. Haba ki angel kala penmana ya ka jing kha ka jong u ha ki nong ap lang brot. Kala don ka ka jing jia halendat jong ka jing kha ya u Jisu. Badai ru hangne kata ka baje beneng kelas dang ban yat. Man la ka sngi, man la ka snam, haman badon ka jing khawai niam ka jinglat. Bad kine baro kilanang penjan ye usha kata ka klip mat ya ka ba la ban kiar. Kane kam day ka jing jereng khat, kane kam day ka no sibjot. Hanrei kane ka day ka jing penbek ka ba kinjablay. Kabala dep ruban tho ya kaba kapor kan sabatai. Bat kata kapor ladap ban penpau da ki spa snam menchwa. Ha ka jingithu lupa ha kaba ki babun ki bru. Kim pat ju penyadai bat u Jisu. Ladap ban buri ha ka jingithu lupa. Ha ka kitab ka jung Daniel ha ka lenong kaba khendai. Kadon ka jingithu lupa kaba pla sapang jong ki nyu pau tayo. Kine kim syamla day ki tayo jong ki sngi hanrei ki day ki tayo jong ki snam. Bat ki start Bible kila pule ya ka da ki spa snam. Bat kila labba lada pis dang ban yaw nadu ka por jong ka hukum. Hadu banda tay ya ka temple ha Jerusalem. Penlab bai thik ya ka por jong ka jing shakri jong Jisu. Hanrei hangne ka ka bala penpai ya ka jingmut jongi ka longba. Ka jingithu lupa ka penpau wat ya ka por ban saknar pna yu Jisu. Bat haba pi penya day bat ka arta ka jong Jisu. Ka kedau bai sha ka arta ka balai polai snam. Ngin sawan pat ha u Daniel hadin. Namar ba uni udu shabi ubala ban pli ya ka ne ka jingpla. Hanrei ningkong ngidon kam ban yu i ya ka nuksa. Ha ka ba ublay ura dep kuran lupa. Ha ka jingki ka bala slamba hashwa ba u Jisu unwan. Ki dak kishin jong ki lai posnam. POE kat nungut ki ya lam ki bakraw ha ka Bible. Ki lasdang ya ka jingkot ka jong ki ha ka arta ka lai posnam. U Joseph ulalong unong ai hukum ubaar hadin jong uparo. Ha ka ula dap ha ka arta ka jong u ka lai posnam. U David ula kelalong kum usim ha ka arta ka lai posnam. Ki lingdo jong Rizal kilas dang bantay ka temple ka jong ki kadai haga arta ka baki kila dap lai posnam. Kumta u Jisuru ulas dang ya ka kam shakri pa ba ka jong u ha ka arta ka ba u ula dap lai posnam. Hato ka ne ka day tang ka jingje rengkhat.
barok ki basu jiaring khat Henry hangne ka don ka jinglinga kum u Joseph bat u David Henry ka jing shukri jong u Jisu kam shamla ne da ki posnam Henry ka ne tang laisnam ka jingli hangne kalong ba balai ka ne tang laisnam kata ka de ka jingli ka balaban pli ya ka jingkhang ka basedin ha ka ne ka jingmayan ya ka jing im la benta ha gi lai tli gi benta ha ka Bible u nimbar lai u mi bujli ka jing pendap ka jing mi pat bat ka jinglong janai ka ba kinjab lai kumta ya ka jing im ka jung Jisu la phya ha ki artli ki benta ki ba janai bat gata galong lai pos nam jong ka jing pen khre bat lai snam kum u nong shakri pajba bat ka jingli hangne galong ba balai ka kut no pat tang lai snam balai kamne sausnam lane sansnam namar ba kat kum ka an jong ki jiu ki a ki ba kintang kinja ha ki snam ki ba sau bat ka don ka jia de ba ro bat balai ba u Jisu la it yelede haba ulale kumta ka arta jong ka bor ka ba pura kat kum ka dustur jong ki jiu ki la shimba ka arta ka ba lai pholai snam ka long ka por ka ba krautam jong ka bor bat ka jingmut jing purkhat ha ka jinglong jing im jong ubru u Jisu sham la kiu halor jo ka dingphna kum ubriu ubala teman lane kum ubriu ubapang Henry ukiu halor jo ka dingphna kum ubriu ubaklan ha ka jingmut jing purkhat ha ka bormat borphat bat ha ka jinglong mensim ka baklan bat hangne ka don ka ei ka bla penlong ya phi ban sange ka jingthmu jong ublei na ka benta ka jingknya ka jing aingu ka de banlong khlam ka jingduna ha ka por ka ba bhatam bat ka ta ka long baitik ha ka arta ka ba lai pholai snam ka ba Jisu la le yekane ka jingpnya so ha ga nyam ka jinglat u Jisu ru ulayap ha ga por ba ka don ka nyam ka jinglat ya ki khun lang brot jong ka por ki bom don ya ka jingduna la kinya ha ka temple ka arta jong u khun lang brot ubalakinya kala dei ban long ka babyang tikna ba dei ubadang rit lani dei ubala teman palat kani ka bamut ka jingyap ka jong u kam syam la long tang shaphang jong ka tagasngi Henry ka longru shaphang ka snam ka jong u hangne ka don ka jingmayan ka bajelu namar wat ki khloru ki pen i ya ka por balabu jong u bat kane ka long ka jingmaham hagi khlur bat ki rustat ki labut ya u khlur ha ka jaka ka bala kha yu Jisu Henry ki nong tho jong ki rustat shaphang ki khlur ki pen i ba ka la don sa ka weipat ka jingpen bai ka ba pher hadin lai pholai snam ha ka snam jong ka jingsha sa nar phna ka jong u ka perthai hi ka bala khain jing khain nadu kata ka khlip mat lada ka long kumta kata ka yathu ayu yangi shaphang ka jinglong batikna jong ka jingthmu ka jong ublei ka por bakut jong unong shun nadu bala kha yo Jisu u soitan ula persang ban pensange yu hagba usim herod ula persang ban penyap yu haga por ba dangkha yu Kibriu juga Nazaret kila persang ye ban penhap na ke wei ke clear. Ki eryong ki berngam ye ban pengam ha ke durau. Henry hangne ke don ke jingsisha ke ba pensengusi. La ban penyap ya Jisu shwa ke por balabu. Ha ke wei pe ke wei ke jingsha thombor kala pulomna. Tat hadu ba ki kenta ki minute bat ki second kin poi ha ke kenta ke balabu tik bode baniap. But day life away, day life hosan, Henry kan long bitik, life ho lai snam. Balai kani kamjia haga arta gaba life ho sau snam jong Jisu. Kani kadai ke benta hagaba ki nong arta tin ki keli. La ban lek khambun lada unsa satang sisnam. Bat ke jubab kaba pin kendit kalong ba. Lada im kamslam. Ula bandu ya ke jinga thulupa kaba dab ban ya thulupa daki spa snam. Bat ya ki jing hawai ke bala bu jong ukenrat. Ya ke jing temu jong ke jing im barok ke wei. Labu ha ke por. Bat kata ke por ke lakut no ha ke por senrai. Jong ke lai polai snam ki jong u. Ka jing mayan jong ke jubili. Kani ke jubili lene ke jing rekhe. Ka juwan haman la ki san po snam. Ka por jong ke jing pelai ke jing map bat ke jing pengela. Haba Jisu rasdang ya ke kam ke jong u. Ula penbena ya ke jing sngobha jong u kenrat. Ya ke por jong ki lai polai snam ke jong u. Kadon ke jiade bat ke jing yat jong ke jubili lane ke jing rekhe. Bat ke neru kalajan poi se ke jinglong janai.
kam syam la dei setia ka jingjia rengkhat bat kane ka wanra yangi sha ka ta kamit ka bala shon shap ya baro ka jing khawai bam jamit ka bakhadu ki babun ki pru ki perkhat ba kane ka dei tang ka je kedu lang jong u jisu bat ki senran ki jong u hanrei ka por ka long ka bala sumar bha bat kane ka la je be thik ha ka mit shwa jong ka jing khawai niam ka jing lai ha ka kitab Exodus lajit ya ukhun lang brot da ka jing pek benya bat nang ta la penyap ya u ha ka por balabu la pek thu bha ya u jisu lingba ki linti badai bat ki babon ki jingli la kli ya u jisu bat la pen bana ba syam la don kanu kanu ko pop syam la lap ya kanu ko pop hashwa bon a ya ka jingknya kum ukhun lang brot jong ublei hangne ka don ka jingtenju kane ka niam ka jinglai kam syam la pendap tang ya ka jingkhawai hanrei ka la penkut ya ka jingkhen ya jong u bat nang ne sakhmat don jaka ban phaidin hanrei balai ublei syam la bu por tikna ya ka jingyap jong u jisu ba undu ya man la ka jingkhawai niam ka jinglai ka ban sawan ha ka ne ka perthai kata ka long bangin sawat benya hadin ka arta ka balai pholai snam ha ka history jong ki jiu ka history ka badap da ki bru ki badon ha ga bible ki ba ka jingi thulu pa ga jongki ki kedau sha u jisu hanrei tang khindiat ngut ki bru ki bayu i kat no ngut na ki ka bla ya dei ya u number lai pholai ngi ken mau usim david ula sanshar ya ka jerusalem ha ga ba ula dap lai pholai snam kat tu kat ne ki nong tho history jongki jiu ki kedau ba u joseph u khun jong u jacob ula poi ha ka rinyang jong ka bor ka jong u ha ka arta ka lai pholai snam wat ka jingsen shar jong ki katto ka dikisim jong ka israel bat ka juda kilaya solang hadu kumba lai pholai snam ha ki jingkala jong ki nongi thulupa kalong kumba ublei ula penrung ya une number ha ka history jong ki israel kumta haba u mazaya ula pau bat ula yapno ha ka arta ka lai pholai snam ngila ban ithu lingba jong ki dak kishin ka jindawa jong ki lingdo katkum ka kitab jingkhain ka linnong ba saw ki lingdo jong ka israel ki lasdang ye ka jingsakri ka jong ki haga temple haga arta ka ki gladap lai phosnam kata ga de ka jingbata ya ka ba balai u jisu urasdang ye ka kam ga jong u ha ka arta ka ba u ladap lai phosnam hanrei hangne ka don ka ula ban sakri ya ka kam wat haba ula dap san pos namru hanrei balai ka jing sakri ka jong jisu syamala ban peteng sa ar pos nam kumbala ai jing sakri da kini ki lingdo hapo jong ka temple ha jerusalem namar ba u jisu syamla dei tang u lingdo hanrei ulong urang ba lingdo uba khadu ki jing knya ki jong u kila penkut no ya ka jing don kam jong ki weipat ki jing knya bat lada im kam slam ya kata jin dala trekam hapo ka jing sensar ka barim kan slam palat hanrei ha ka jaka jong kata ka jing sakri pat ba ka jong u kala kut no thik kat kum ka jing ye thu lupa hapdeng jong ka jutang barim bat ka jutang ka batamai kane ka dei ka jingbu ya ka por jong ka jing penim ka nyam ka jing lat ukpu ba khlam thiat ki so ningkong bat ka pentecost bat kene kim syamla dei satia tang ki jingye thu khana bat kene kam syamla dei satia tang ka ta ka jing rakhe ha ka history hanrei ka dei ka jing pendap ya ka jingye thu lupa u jisu ula pendap ya ka wei pa ka wei ha ka rukom ka ba janai ka jingyap ha ka por jong ka nyam ka jinglai ka jingdon ka jong u ha ka jingtap ha ka por jong ukpu ba khlam thiat ka jing mi pat ka jong u kum u so ningkong ka jingpha ya umen semakhoi ha ka sngi pentekas bat ka arta ka jong u ka balai pho lai snam ka long ka ba hab ha kat kum ka jingyat jong ka jingye thu lupa ka balai yat na du ka jingmi no ka jongki na rijip kala du no ya ka por bat ya ka jing thmu ban penkhlam bat ya ka jing tim jong ka snam ka ba saw ha ka kitab leviticus ka lenang ka ba khat khandai kadon ka wei ka hukum ka ba sngotanat kabang idei ban sumar ya ke lai snam ke beningkong kaba pen nam la ban bam yu so jongka ha ka snam ka ba saw uso ulong uba khut bat udei uso jong utrai ba ro ka wei u jisu la sedang i ka jing sakri ka jong u ha ka arta ka ba u la dap lai phosnam bat ha ka snam ka ba saw jong ka jing sakri ka jong u la it no yalade
Ya usok juga jing im ke jong u sha u kpa u jong u balong u blei. Bat kani ka an kam semalong tang sapang jong ke rep koryang. Hanrei ka long ke je thulu pa sapang juga jing jrong jong ke jing sekuri jong u masaya. Bat bala bu ri ru ya kane daki hajar senam. Haba ka beneng kala pli ha ka por bala pen baptis ya u Jisu. Bat u mensemekhu jong u blei ula hier halor jong u kum ka paro. Bat kata ke khilmat kalalong ke jing sedang jong ke jing khain ye ki sngi jo ke jing aingu ke jong u. Nadu kata ke sngi u mensemekhu ula yalam ye u hadu kumba lai snam siteng. Hadu baka mission ke jong u ke nekut. Bat ka beneng ru kan yo ban pelibiang. Bat dai ru ha ka bakum ke de kenti bala pediang biang ye u. Bat hang ni kadon ke jing perkhat ke bapla. Kawai pakawai ke step jong kata ke jing lek ke bala yalam do u mensemekhu. Kelanang ya syakawai ke kenta syakawai pat ke sngi. Kabalong katkum ke jing khen jing dia jong ke jing yathu lupa. Ladangi bishar ye ki kamba ye ki jing hikai ke jong Yesu katkum ke por. Ngi sakhi ye ke jing klan ke jong u. Ka kamba ke maningkong ke jing pen khya ha ke jing skapjar. Ki jing yalang ki berit. Ki kamba lingba ke jing aibam ye ki hajar ngut. Ka jing pen mi pat wat ye ki bayapru. U yathu lupa ye ki sngi ke bakhadu utim ye ding dembur. Ka jing pen khot ya ka temple. Ka jing ye thulu pa ye ke jing bishar. Bat ka ne ka long kum ka jing sawa ka bala nang kiu na ka wi ka por ka wi pat ka por. Hadu ba unda kiu halor jong ka ding phna. Dei na ka ta ka daw ki lai pholos nam kim sem na long satya kita ki jing jarang khat. Bat ka long ka ba kraw ka ding phna hapdeng jong ka history. Kat to kat ne ki ru start ki ngej ba u Jisu la yap ha ka por jong ka pedeng thik jong ka history jong khun ben riu. Da ka ba phya ye ki te ki e baro hashwa ba u Jisu ba ka jing bom don jong ka nyam. Wat lagi ledon sibun ki jiatai ne hanrei ki jing si syapat ki long ki basai. Ka arta ka jong u kala bu ye u hapdeng jong ka jing ye thu lupa ka jong blei ka jing khang jong ka bom jukut. Kumta uneu numbar lai pholai dei setia tang sapang jong u Jisu. Kala long sapang ka jing bu ya ka ding phna ha ka jaka ka bala ban yu iya ka na baro arliang jong ka history. Ka jing khain na ka Bible. U numbar lai pholai ha ka jing tho ulong ka ka basngo tanat. U numbar lai pholai upau ha ki jaka I kumba ulong kumba ulong. Kumta hadu ba pinda penyeso ya ki bat u Jisu. Ka kerteng ublei u Elohim ka pau lai pholai sin ha ka linnong ka beringkong jong ka kitab Genesis ha ka rukom jong ki Hebrew. Ka lai pholai snam lai pholai sin la kedau ya ka kerteng ka jong Noah kani ka long ba ublei ule te jutang bat u Noah. U David ula sensyar lai pholai snam ya ka Jerusalem. Kabalong ru kanong ba ya ka bau Jisu la yap bat ula mi pat. Bat kane ka long kum ba ublei ula shna ya une unambar lingba ka jing tho jong u kum kata ka jingkular. Da ka ula kedau ya ukun jong u sha kata ka siteng tayo jong u Daniel. Ka jing thulupa jong u Daniel bala otno ya Mesaya hapdeng jong ka tayo jong ka jing thulupa kabalong lais nam siteng ha ka jing sekuri ka jong u. Kata ka mamut ba ka mission pat ba jong u. Kadai banlong kepala lingkot namar ka jingye thulupa kepala dawa ya kata. Lada ula sak khamslam ka jingye thulupa kan sa syak penkhain. Bat ka sadon ru ka jingsa ka nok ba kata ka jingle jong Mesaya kalong kum kata ka jingle thok. Ka jingim ka lingkot na ka benda ka mission ka syapo. Perkhat ya kani u Jisu don kam ya ka jingim ka jrong ban penkela ya ka perthai. Hanrei u don kam ya ka jingim ka shisha. Kawai pakawai ke Parsi, kawai pakawai ke Kamba, kawai pakawai ke jing kendu bat ki Parsi, kalalong si benta jong ke jing temu ke kurki, kalalong tang lai snam. Om syam la pen serwa bat om syam la pen slam ai. Ka jing im ke jong u kala kut haga arta ke lai po lai snam om namar, ba ula du por Henry, namar bola pendap ya kata ke jing itu lupa. Kumno bat ka ke bat jia la daun im kham slam. Bat ka dei ke ne ke la pen khi ya ke jing mut ke jing perkhan. Hato lada u Jisu im san pau hadu rupo snam. Hato kin kambun ki bru ki bangai chau. Bat ka jing sisa hang ne ka long lada u penslam ya ka dingkna. Ka Pentecost kan om syam la jia haga por ka badai banjia. Ki apostol kin om syam la yo ya ka bor haga por ka baki ki deban yo. Bat ka jing thei jong ka balang ka ningkong kala ban om jia satya ka bakum kata. Ka jing lek no ka jong u ka long kum ka jing pen me ye ka ding bat kala deiru banja ye ki kum ka jing pen kendit haga kamra ka bahaneng ha Jerusalem haba u Jisu le thu halagi jong ki senran ki jong u ba un sa lek no ki la snow si hanrei u Jisu le thu haki ya ki ki ba kam pen kendit shu
da ka bawlo ong ba ka khambha ya phi ba ngan lek no kumno ka jing du no ya u kan khambha namar ka jing lek no ka jung u ha ka ba kum ka ta ka khlamat un sapha ya men sim khoj ba un long bat ki jiunam une men sim khoj sham la ya hajan joki hanrei un im hapo jongki ha ka arta ka balai pholai snam u jisu la it no ya ka mission ka jong u ha ki senran ki jong u ki nong tong dok ha ki nong krong khajna bat ki briu ka rit pat na ka jingpet jong u briu kim sam la long satya ka bala pen khre hanrei na ka jingpet ka jong u balai pat ki long ka bala pen khre tikna namar bo men sem khoj men taun pendap ya ka jihi kai hapo kane ka khlmat ka la jia tang namar bo jisu la ling no kat kum ka por bala bo ka buram jong ka mission ka balingkot teng ka bor jong ka jingim ka long ha ka jinglong lingkot ka jong ka kum u klur u bala batai ka jing sakri ka jong jisu ka long ka balingkot hanrei ka penlong ya ka bangin omla ban klet lanu ru lada ka long ka bajrong da ki posnam lese ki brukin jin dala nang ban pen melin yu ha ka jaka jong kata ka jingyap ka jong u ha ka jing kraw bor ka jong u kala penlong ya ka jing mi pat ka jong u kum ka jing pen kedit ka bala sawa lingba jong ka history ka pateng jong ki lai pholai snam tang lai pholai snam u jisu la haban pendap ya ka e ka ba omdon u bru u ban la ban le ya ka ne daki hajar snam ula pendap palat lai spa teli ki jitu lupa ha ka bible bat ula wanra ya ka jutang ka barim sha ka jing pendap jongka ula pli ya ka linti jo ka jing pen im ya baro bat ula bu ya ka nuksa ka pen i ba u blai sham na thau ya ka jing im da ka jing jrong jongka hanrei da ka jing sngap jar jong ka por ka jong u kapor balabu jong ka jingim hangning yu i ya ka jinglong shimat lada ublai uthmu ya ka jingim ka jong jisu hadu ka snam ka batikna phi tharai ba umla ban bu ru ya ki sngi jo ka jingim ka jong phi ha ka kitab sam ka lenong ka ba chispa lai pho khandai ka ong ba ya ki sngi jong phi baro la tho ha ka kitab jong u hashwa ba uwei po uwei na ki unme kata ka mut ba ka por jong i kamdei ka bangi wan ha ka ni ka puthai da ka jingjer ringkhat ka jingkali hang ne ka long hatu ngi im kat kum ka por ne ngi im ha ki jingkala jong ka por ka jingmayan kalakut menta baro ki benta ki long ki bala ya habha ka jing thulupa ka dawa ba ka jing sakri ka jong ukan kut no hadin lai snam sitang ki jing khawai ki dawa ya ka jing yap ka jong u ka balong ka benta bat ka nyam ka jinglai kumta ka sembo bat ka history ka kedau sha ka kitab jingkhain ka lenong ka balai pholai ka jing thmu jo ka jing im ka long ka badon kam ya ka jing lek no ka jong u kumba u men sim ma khoj ulawan u jisu sham la yap kum usamla hanrei ula lek no thik haga por ka balabu ka por hi ya ka ba ka beneng ka thmu nadu shwa bagan sedang ka perthai ka jing khat ya ka jing im ka jong jisu ka pen i hangi ba ka ba kongsan kam de kat no snam ngi im hanrei phila ne am ban pendap ya kata ka mission ya ka blai ula ai hanga bat happy ki lai pholai snam jong u ki la wanra ya ka jing im bom ju kut ya ka perthai ki snam jonga ba jong phipat ki wanra ayu ya ka perthai kumta ka jing khen ya ka por ju ka jing im ka jonga ba ka jong phi kala pendap bat ka jingkali hangne ka long ba onda la poi ka ka por ka bala bu nak ta ka jing im ka jonga ba jong phi hato ngila mo ban ong kumba ong u jisu la pendap kumta la depi snow tanat bangan wanra ya ka kum ki video snow pa sa like ya ka video khuble shibun tat hado bi kan du ha wait bat ka video